Yero itrai prabanget bayi yero itrai nga kadeka buram menga banwan sa sisin akan ka sngi balang banduai bat ban syakri piwei bat abang asyong ngaduai kahoi kumu beriu yo kala bandai nanga hare ngaduai kawan kaju bat nga yo ishibun kajing lenga kajing pisa jeng ki babun ba ki beriu ki ong ba shiteng snem lalet kaju nginang yo sngo ka bakam sniu shushu akari jongi bat agar kastir ka marjan bat kiri jong ka perthai baro te tangkawai ka kubor ka babha ka long ba utrai uba im bat uba shisha ubadan ka bor balak ban pen kala shikliman utrai udan ke ka kubor babhatam kata ka long ha utrai ka don ka jingla ban pen bha bat ban shnadur wadi ka bas niutam utrai pen bha shakabai tenatam namarba ngila tieng pala ngila yu i ka josh ka jo kam dan shu kano ka jinglong secure ka jinglong kluj ka jinglong barangin sngo lai luj hande utrai ong ade ublei jongpi nganum ailat ye ki khon ki jonga ki briu ki jonga begini ya lemba ka jing kordet ka jing yap namar ngade ublei jongpi but habang aduai ngayo iba kaneka north east ka jongi kandai ka way na pedeng ka jaka ka balong ka bakiu ha ka liang ka tourism kamtam kan Meghalaya ka jongi kan ka Shillong ka jongi ka Meghalaya jongi ki Jaintia Hills ki west ki southwest ki Shakitan east Khasi Hills ka tourism kandai ka way ka bakiu tam but ki industries ki pair kum ki Bollywood but ki way kintu chakane ka nongba jongi kintu chakane ka north east ka jongi barkan long ka way ka jaka ka baka mai bha hakaliang ka tourism na pedeng jempi pila du ka jingkermen apadeng jempi pim don ka jingkermen utrai wang ngadai ublei badap ka jingkermen ngadai ublei ban snat mai ke bat ka ktien ka jong utrai sam sispa lai pulai ka dekat baningkong ko ong ba katno ka ba phla ka long katno ka ba smotenat haba ki brio jong ublei ki yeshong lang haka wei ka jingmut utrai ai ngane ka ktien ngalus ngasngolungo balei ka ni ka ktien ka wan haka wei ka jingshai ka wan haka jing snotu ka jonga bun ba na pedeng jongi ngila kwa palat ban kius ka ying ka jong utrai harela la sha khang no ingi na de na mar ka jingja de ba khang da ka bor hare ka jingja ka ponlong ba ni hap nget ye ke bala ong ngihapen ko ongu ngihapen red ilade handrei utrai pun iru ba shen ngin sayo ban kiu shika yeng ka jong utrai namar ba ka jingdan rengkat bagi para banget ka jingya war ka jingya kendo sisin cita yoru ka aimen sem shibun utrai yo i ka do no jengki babun ka jingmu jengki babun ba keladon ka jingkela keladon ka jing sngotu ka jingkodor ka ktien jong blei ka jingkodor ka jingya kendo lang kom ki kon jong blei ban marriage ka yeng ka jong utrai wang shen pin sayo ban kiu shika yeng ka jonga hoi ka yeng mani ka detang ka jaka bangin mani ka donut ka jonga ka jongpi ka de ka jaka bangin wahat utrai ka yeng ka jongpi ka kamra ka jongpi ka de ka jaka ka babatam babin wana ki kosiu ban yam ban wat ka donut ka jong utrai ban wat ka jing ban wat ka khamat ka jong utrai ban pendrit ban pendam miladi kita baro kadai ka jaka babatam handai ka jinge kendo lang pat para bangit kadai ke bas ngotun natam namar kum ki kristan kum ki khun ki jong bleh bang iwan nge kendo lang kawan ka long ka jing ai men sim haki babun but kane ka jingja ka penlong bangi kelah babun ba kadon ka jing kelah bamut menta ka jimuj berkat kelas dang ngotu bakim dai shu ban kran sniu ka no ka balang kim dai shu ban kran sniu ki nong yalam kim dai shu ban kran sniu yaki nong yalam jongki kimdai shu ban kadokti yeno kila sngotu ba ka jingkor dor ka jong ka ktien ka jong trai ka jingkor dor jong ki briu ka jong blei lada pi pediang ka ne ka por wan mong bak mdei na ka balang jongi mdei na ka nyam jongi mdei na ka ministry jongi nginum pediang ka ne ka kubor nginum pediang ka ne ka jingdwai ngonong pi hangta pila sha rem bar pila sha job kumdon kam mdei na ka balang junu yang bat nget ika kertang ka jong jisu hangta ka jing job kalawan ki khosiu kindam ki thele kin pla bo jisu de utrai khot yengangan pai kte ni pi ngan pini ki ka ba krau ba phimshim tip ka kten ka jong utrai ka ong wa de nga pin shem nga ka kten ka jong utrai ka ong ngade u ble badan bor halor boro ka kten jong utrai ka ong utrai u palan bo utrai wangan kurkuno ngan pendap no
Hari kadon kapuar ka utrai hap ya lamingi hap niya jangi bangin sngow tu ka jing kodor ka jong utrai. Ngan duai na ka banta jampi. Ko pa jingi bahap neng hakartang ujisu ngawan na kapuar. Kumba kadai ka kapuar ka program ka jong ako try. Bangan syakri ka jing duai ki babon ko try. Akan ka kapuar nga bukti da ka jinget ko try. Hai wei pi wei ka badan ka jing shitam jong ka cancer, ka jing shitam jong ka brain tumor ko try. Ka jing shitam ko try ki shiing, ka jing shitam ko try. Aka kini ki blood cancer ko try, kini ki breast cancer ko try. Kanu ka jing shitam hakartang ujisu kan umno kumne. Kanu ka jing shale bamday ko try jisu ka basha brainwash ka jing sha ilam bakla ko try ka jing sha hikai bakla ha kartang jisu kan umno kumne na ka jimuj perkat jengki ko try nga duai ka puar ka jingeda ka jingkurku ka bakar pang ka jeme kanu ka jingpen kia ka beran kam nado kle hado slak jat nga penbanai ka jingpen kia ha kartang jisu pediang kumne ka jingpen kia ha kartang jisu pediang kumne ka jingpen kia ha kartang jisu lada pinget ka kartang jisu pinget ka kartang jisu pinyo iya ki kamba nga duai ka jingeda ko try ha kalenti senkien ka jongi Gabang iyat man kasni, lamba ka kali, lamba ki arsyaka, lamba ka jingya da ki kejat ko tra, ki kam office, haka yeng ka sam, haka no ka benta ka market, nga duai ka jingya da ka jing sumar ka bakerpang ka jame ko pa. Sumar da ka ri ka bandrio jingi barok ka wai ko tra. Na ingo ime, mede ublay jing ki kamba ko tra. Haka tangu jisu, pudyang kumne ka jing pinkiaan ka puarkan wan, pudyang kumne ka tangu jisu. Aingo sngongo ime ko tra. Haka tangu jisu ngi duai ngipan. Amen, but amen. Maka pin share ceki babun share kat bapila namar ka jingko ungu ka kamla bani ka jingkenya share compare kani ka jingkran ka de nangno hare ka ne ka de spangu jisu ka bapen kra ka kerteng ka jong utrai ka baya tho spang ka jingi ka jong utrai ka baya tho spang ka jingle bha ka jong utrai ka baya tho ba blay jong ka jingkermen blay bala ban shinadur ban pen phai pat blay bala ban ipad blay badan senda blay badan hajan jempi share kane namar pide ki khun ki jong trai ka kten jom blai utrai wang bang lembut ngam don jan ngat ngan pi ai ba menga ngam don jan hamet pi ai jan nga bat ka kten jom blai ko ong ba ki breu ki litrangi kemyu I yeme ba milong ngam tau trai ong aba pile ki ba batam naki barit ia kata pile yang au trai ong te le ikani share ikani cheki babun ka jingker ku kan wana ka yinga sem ka jampi bat ngau kwa pin phone kitu ki number nginyo ban duai nginyo ban fasting ta jampi nginyo ban syakri fi kamba utrai palat fi we pi de ki jong utrai hakar tang jisu amen.